Lai Ngut ki briu ki Mynsaw ha koi ka jingja accident ka bela jaman step a Khubor kumba kandai ba GAA hasurok ba National Highway 6 hashnong Maudiang Umri Boy District hadim koi ka auto rickshaw ka bela new registration number ML Shipausi Henry iwe kandai klasha Tynrah ha koi ka kali Maruti Suzuki Fronx ka baklem patron registration number Karkum ka Khubor bala yoklum kini ka jinga taku kalaja haba kini ka kali kadang hiar na Shillong Guwahati kipa ki bala sakhi kini ka jingja ki leithu bakakali Maruti Fronx kala nya step palat pot bat kala leit Tynrah ek auto rickshaw ka bala julor jur na ka jinga tingkho leithu ru bahdin ka jingja unong nya jong ka kali Fronx ula presyang ban pet na ka jaka Henry Shimla na markawai ni kitaya jong ka kali kala bathai hakini ka jingja Lai Ngut ki basyong ha ka auto rickshaw ki la Mynsaw ka ba ki basyong ha ka kali Fronx kim Shimla Mynsaw AA Wala kata ka kali Fronx kala julor ha ki benta basya khamat Maria yo jing tip ki pulit kanong po police station ki la poi mardor sya ka jaka ban pelong ya ka jing tokit halor kani ka jingja kat kum ki kandon ai ya ki bala Mynsaw la penkit civil hospital nong po ban yo ya ka jing sumar Ya kan?